Hanin kamit kata ha kapor kumba prashiteng AA ki samla ka shinong khat khandai mer da ka jingi trelang bat ki khot ka seng HNYF ar pomer circle ki la yo ban bat ya ki bar jala ki bala kam yala de ba ki dei na ka jala Assam ki ba kuntup ya weu rang bat ka we ka kanthei ki bala wan ban sa ngobha ha ka we ka guest house ka bala tip kum ka people's choice food and lodging kaba ki dukhot jong ka seng HNOF rengkat bat ki samla shnong kila suba ba kadon ka kam le ngobha kaba ki dukhot jong ka seng HNOF rengkat bat ki samla jong ka shnong khat khandai mer kila suba lakum ba ka tokon epor bat yo kem sendon ha ka ne ka janmin kadang idok do jing song dia bakra kham tam ha ka ni ka por lockdown de hitip babaro himyo mi tang na ying shabaro ijinjar ha wat kalik roa wat kani ka tairu Ndrek bagi mandir pedi kiat imin pekwe. Ya im pekwe kisang sharum shaneng enda menih kapor kendai siteng ayo ya kapubor naki volunteer snong bagi don kita ki dikhar ki bawan Assam bawan buhai hang nepo people choose dhaba hapo khat kendai mermo ka pahamuling argument bakadong khat kendai mer ti haba ngis ngasngoyo ta ka message tengawan marmar Syata bat ngai dagi khmat idon iwe ikin the iwe shinra te mar kum ta pade kila poi ki bor jaga han kala police department kala poi te ngim yo shu ban kali topit yaki di ka bor ka han kala shimtin yaki bat hajing don sendak lang jugi nang lam snong bo urang ba snong jungi don sendak angta bat kentut di kilong kemiru iwe HNOF Artmer Circle ngisngo ban remjur no kumya kini kitrai bukan hamtam ane kapor korna pandemik kisah wat ya kibriu ki bana baru baklem biang kino ki documents na kaliang jong ka health department dan na kaliang jongi ngiso ban sim ya kata kajing ka kli kumngi unong song snong nong song thau bani ka jalam kalaya jongi ba kimdei hiru banwan rung klem kajing bet na kanu klem kajing tho nakibor ka an bat nakakot ka khia bat ngilalap mane hiru nakakpat ladi hani ngilalap spot markmat ba ngikendu yaki ki ong ba ngidon kata ka epic ka identity jongki henry ngidal onda ngilak syek ngilap man daka kerteng jongki wei te ngimban se nakaliang kaseng te ngilak syufun bet syaki kabor jong ka an ban pej ya kabaton kam oh te kan ni kajingja ni ka ba ngi nang liang kasung ngi lakhang tem ta kene kini ki trajo kan ka dukan hadin bangi la mahamro hade kini kin sengap hade mata si kilawan gila sya ya kini ki bulu ke nambar jela banwan hangne ban kilamut ban ya kilamut banwan sa hangne hade nagaliang jong ki volunteer jong kasdong nagaliang ki kut samla jingi seng balang kaya KYC beta FKJP kila don kabor bani trilang bani bor snong plus not mata kini nga ai jing kerkul ya kini ki artli kiseng baki to dangla ban trei sakmat namta ka bhagamet jong ni kinok snong namta ka jelaru bangkuai